kia ban perlar gi polling station haman ki chunong tinga karpat ya phi ba sobha ban sim kia ne kam sakawai kaman ka ba para ri bai nya skwa ban keren ba balai ni hab ban sim kia ya kan ga jinga thebut ha ka election MP na obrei kani ka di kita ka dol barba ka ban rai ya sibun ki bala ban kata ya ka hok ka jongi kum kinong song snong jong ka ring dia kuma fitip para ri bai ya ka rin dia la penyat daki an bat ka an ka ba he tam ha ka rin dia ka di kita ka riti penyat kam la ne ta constitution jong ka rin dia ha ka ni ka riti penyat kam la tho ya ta ki hok ki jong ki nong song snong jong ka rin dia la batai phang ta ki bor ki ba pher ki ban penyat ya ka sensar ka khadar ka bisar jong ka rin dia bat la tho ru ya ki kamram ki ba manga bat no phi ni di ban le om tang kumta la penmi ya shibun ba ki an nakawai kapor sakawai kapor kabala dangim nang ban pai khmat ba la dangim nang ban pit ba ka jingma ka ap ya ka ri ba ka jap ru go jongi hakani ka riti peniat kam la tho phang kita ki hok long briu man briu de ka parliament para ri ba it ka ban sarai la phidang don em ka hok halor ka riti ka dustur halor ka khandau ka siap halor ka hok ban mani belai like lut bat halor kita nat penroi ke bopher dei ke parliament ke banrai langi dang don em ya kata ka ying ka syari ka balait lut pio iya ke ni kisngi ngaso bonyaro ya ka supreme court jong kari India ka balayeng scam ha kata ka jinglong lait lut ha ka por ba kata ka SBI ka panpor na ka ying ka syari banong ai por ki bakin saya tu tang hadin jo ka election manu balano senyang sya kita ki political party pher ta ka electoral bond ka supreme court ka layeng threat ban ong em bahap declare dot mentang itip ka parliament kala ban kini no wat ya kan ga jinglong light lut jong ga yin ka syari bat mangi kum ki jai benru rit pan ladang ila du no ya ka jinglong light lut jong ga yin ka syari ka bama bha ka ap ya ka lawe ga jongi tapi pet ekini kisngi ka bamta ka yin kasari ka don dia kata ka bor ban bishar wat eki an ka balapas da ka parliament kum ka CEA bat kiwe lada ngimyo eki nong bishar ki balak lut lada ngimyo ye kata ka yin kasari ka balut kan ja yu ekini ki an ka kata mat yong ni ka yin kasari kan rai langi dang don em kata ka section ka parliament kan rai langi dang don em ya kata ka sik schedule ka ban yada ya ka khandau ka siap ya ka riti ka dustur ka bandang pendek ya kita gidor bar trairi ki bopher ka parliament kala ban weng ha ka no por ya ka sik schedule lada mangingim sim kia ya ka parliament ka rai ya sibun ki bakta yang ni hadu kata para gibi ka jing rai jo ka parliament ka balaya tengku sibun ba ki ha ka jat ru go jongi lada ngi paidin ka jing wan jong kata ka an khlau ya ka bawa maik hoping mensua kilayang threat ya ka ban pen ka bawa ka ying dorbar jong ka assembly kala pas ya ta ka resolution ban ong bangin tre ya ka tugaan khlau ka bala khang napang ya ka jing pomding kentup ya ki khlau simet kala bu jing ya ka dong ka than west kasahil barim hi barak ka wei ka bakan tup ya ka makarat ya ka mairang ya ka noston bat hakaling jong ka region tia hil bat ki wei kilami kejingwan jong hatak an MMDR kabalakang lut ya kejing ti mau ti siap kabalakang ya kejing ti doyong kejing ti motion kabala penlong yang i tangkum kinong wai kinong simwai na kasorkar ya ki marpo khndo bangi long trahi kalak ta hadu kata ini o parali baik ladangin sim kia kinwan sa kita ki an ki bopher kum kata ka uniform civil code kaban bujli no ya barok kiriti dustur ki jongi la kade ha ka shongkha shongman la kade ka hiar peteng la kade ha tingkun la kade ha ka jing ajak ai khong bat kum ju ru ha kan niam ka rukom kabangi dang bat compare la kade ki niam trairi la ni ki niam kristan bat kumta terter kan long ka jingma ka bakrau ya ka jak ru ko jongi ngasai dong bakariti ka dustur hau khun benriu kalong kum kitu kithet hauding klem gariti ke dustur kan long kum tu ding klem kithet uban long ko bayap ka jai benru ko klem gariti dustur ru kalong ka jai benru ko bayap ka parliament kan rai ye kini ge barok ladang i perkhat ba
para ribe saya kilat pendroi ki baper nado ka skim cispa sngi ki skim IAY ki surak highway ki surak PMGSY kita ki ration bat bun ba kita kilat pendroi ya kebangingi yo hadu menta kadi namar ba kata ke parlimen kan rai lada ke parlimen menta kan rai bon pendu no ya ka skim cispa sngi ta ka NRGS ni ya longkum do mangi nang kendo kan tak ya karoi ke par lada ke parlimen kan rai bon pendu no ya ka SSA school